Ka jingi kendu ha peneng ka new trap youth council bot sembut mitrang ba ka jela ba perston ten song ha ka bai de ba ka jing temu ban pentre kam ya ka smart meter po ka jela meglia kam sem la poi shunu shunu ru namar ba ka seng electricity kam sem la yo ya ka jing persai ba tikna no ba perston ten song ha bai kren ba kilap thai ko bor hadien ba dep ni kendu yu ba perston u jones secretary ka HYC seng kami u ba roy ko person rem ulai thu ba hadien ba la pen i ya ki kot kisla ba sembut menteri sarkar bat hadian balapan tim sai lor ka aspa lai puat klur na kaliang ba perston uklamla satya man a jing sai bat la yapen bet lang da ka jing so thu lang kinye kendu biang la sai ban yo jing sai halor ka ni Tingi kwa banwan ra ya ki kot kislai ka bangila sai ro khmat jong hi mata singi ngila pen i ki DPR ki bangiyo ngila pen i ka BOQ ngila pen i ka detail NIT ka ba ka MEPDCL ka khot ngila pen i ka board of directors meeting ka ba ka MEPDCL ka hapor bagi approve man ay ka ni ka kontrak ngila pen i ki price item ya ki lani kita ka price breakup ka ba superintendent engineer jong ka MEPDCL ulasna por ba khot ya ni kontrak ngila bagi don sibun ki bomsha bahadin mangila kali ngila perthu ni se perstun ila ya thu yang ga ju ka dor ka ba ila keren ya fi menen menchisi kamut san hajar praspa propona bat khatwe hajar arspa lai podingka te habangi ongi i tongin kenjing ken pan kami na humngi kata ka arspa lai po arkru habor bangi kali kata isai perstun ila puli ki jingtho ki bala pen kre da ki officer jong ka MEPDCL bat habangila kali jing kali i pat ki kita ki ada komponen ki ba pelong ba kontrak kan poi aspa lai ko arkrul ma iru hadin ba ila puli da ka ba da ka jingya su thu jing mod ila ong ba imla ban batai ya ka kumba kalong mentana marki yakini ki kot kisla lasna de ki officer jong ka MEPDCL bat hang tu hi la phone ni director jong ka distribution MEPDCL hakabai la ong ba dai ban yang kendu yang ila syai gasngi hakapor lai beji ya ka ba in ajing pensyai ya kita ki dor la ni kita ki komponen ba balai kan kontrak ka poi hadu aspa lai fu arkrul namar kat kum gajing ken ga jongi ka dai ban poi tang shispa harwe hadu shispa harkrul ti ngilabu jingkeli shibun ki bangi ngilam kat kum gajing tho ko baisa ipen i yangi yang pala pen kre de kita ki officer bat ya ka DPR bat ki kot kislak bangi ngidan ngilap bakadan ka reputation omut ka kadon ko ka komponen ka batho operation and maintenance ya kini ki smart meter haka DPR ki tho ba operation and maintenance ya ki smart meter bat ki MI ki wiki ka dai tang ar crore kan ba haka ta jingken ka baisa perstun ipen i yangi ka poi hadu shis pa crore tam ti kita ki bom syai ti hadin kali yang jongi yong ba banyo jing syai kam bahaya kan kam yong ba bah ban ya kendu ya u director jong ka distribution MEPDCL haka bangi la ikut bala syai gasngi nginyo ban ya kendu i bat ngin sapan jing syai ka ba kham syai shu ba balai ka dor jong ni kontrak ka poi gum ni andre na kali yang ka sengim so ngidang don ka jing bom hun ya kan ka jing bom syai ka jongi te halor ka ta norim bangi kwa pan lap ya ka tanra ba balai ka dor jong uni smart meter poi la ne kontrak ka poi do aspa lai ko arkrur ka bangila bru kalong ba hakata ka DPR la tho ru ba de ki po hajar teligi ki transformer on thi thamai na ka banta ban panda je ki smart meter tingi ka jengkali ka bangi ko bantim kalong ba ki tu ki transformer ki baladon pat menta on le kumno bi ka taru ka de ka kawin ki dago pelong ni ka project ban ki ka dor le si wala ka taru kam mang oi pi kam pat syai kini ka jingya keren ka jongi tidak ka jingya suthu jumut ngilai pen bet ban kendu yo director ban ki officer jong MEPDCL ban yo jing syai shu ba blai ka dor jong ni ka smart meter ka poi kat ni